Ong i mei ha nga kumno tip phi? Ong i mei lei lei. Dap khyndai bnai wa kha re. Dap khyndai shiteng wa kha re. 10 bnai kha me ong ki. Te ka daw ni Bah Charles kam heh bru nit. Ngim lah ban siew kylliang. I hap ban pun ïa nga 10 bnai. Mo. Bun na pdeng jong ngi ki dei khyndai bnai. Kit ha ka kpoh ka kmie. Ynda la kha sa ka ai buiñ, sa ka pynsum pynsait, ka pynheh pynsan. Kit ïa ka khia ka shon jong ka ïing ka sem. Kam dei ka kam kaba suk. Ka kamram jong ki longkmie ka dei kaba eh bha. Ban tei ïa ka ïing ka sem kaba bha mo, ka Baibl ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka kynthei kaba stad ka tei ïa ka ïing. Mo, kaba bieit ka mut ka leit ïa kine ki kti ki jong ka, ong ka Baibl. Kam long kaba suk ban tei ïa ka ïing ka sem. Ban pynheh pynsan ïa ki khun ki kti. Kam long kaba suk. Nga sngew sarong ïa lade ba dei i mei iba la pynlong ïa nga kumne ba long hapdeng ka jingduk, hapdeng ka jingeh, ka jingjynjar, ha ka jingïaid lynti. Nga long kumne dei i mei. Ngam ju lah ban klet ba ngi wan na ka ïing kaba duk. Ka don ka por ha kaba nga dang samla, samla rit. Namar nga dei u khun nyngkong. Ha kawei ka sngi kaba i pa i shitom jur. Bad ba i mei i ong ym don pisa shuh. Bad nga kynmaw sah ba dei ha kata ka sngi ba i leit ha kyndong jingthiah marwei ban duwai. I jaw ki ummat ha ka jingduwai ka jong i. Bad nga sngewkmen ba kum u khun nyngkong jong ka ïing nga ïoh ban ong ïa i mei, mei, ki ummat jong phi ha kyndong jingthiah shisien ka sngi kin long mawlynnai. Nga kwah ban ong ïa phi ki longkmie ha kane ka sngi kaba kyrpang jong phi, ka Mother's Day. Nga tip ba phi mad ki jingeh ha ki ïing ki sem. Dei ne em? Teng teng la wan jingïaseng, la rwai, la kmen. Da poi ha ïing ki don ki longkpa kiba tim ba tala ïa phi, ki bym tip ïa U Blei, kiba im ha ka dih ka bam. Phi mad ïa ki jingduk ki jingkyrduh, ki don kiba la khlad noh kurim, ki don kiba shah ih noh. Phi hap ban ri khunswet. Phi mad ïa ki jingeh. Te hapdeng ki jingeh kiba ngi im khamtam ha kine ki sngi, nga kwah ban ong, mei, ki ummat jong phi kin sa long mawlynnai. Ka khubor kaba lyngkot eh ngan ym kren slem, kaba nga kwah ban ai ha kane ka por ka dei tang kawei. Ngan ym kren shuh ïa ka theme, i la kren ïa Bah, i la ïakren naduh mynne mynstep lehse mo. Phi la ïakren ïa ka theme ka jingïaryngkat ki kynthei bad ki rangbah. Ngan ym kren ei ei, ngan ym ktah ei, hynrei lyngkot ha kane ka por nga kwah ban pynkynmaw ïa ngi na ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei, ka ktien bakhuid, ka kitab kaba khuid. Kaba pynkynmaw ïa ngi shaphang kawei ka jingjia. Bad kata ka jingjia kaba jia ïa ki synran ki jong U Jisu ha ka por ba ki shong ha ka lieng ha ka duriaw. Phi kynmaw ne em ba U Jisu u don ha ryngkew, haba la prem miet mo, u don ha ryngkew. Ki synran ki don ha ka lieng ha ka duriaw. Bad hangta ka la wan ka eriong. Ka eriong kaba jur. Bad dei hangta U Jisu u wan. Bad ki synran ki dang pyrkhat ba u dei ka rngai. Ong ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei. Ki la sheptieng. Bad dei ha kata ka por kaba U Jisu u ong ïa ki, wat tieng, sngew shngaiñ, dei ma nga. Wat tieng, sngew shngaiñ, dei ma nga. Nga kwah ban kren ïa kane ha kane ka sngi ka Mother's Day shaphang kane ka jingsheptieng tang khyndiat. Ngi im ha ki sngi kaba ka jingpang jingsheptieng ka shyrkhei bha. Dei ne em? Ngi im ha ki sngi kaba ki jingpynsheptieng ki wan na sha kadiang, na sha kamon, na shadien bad na shakhmat. Nga uba la long kpa, uba dang don ki khun kiba dang rit, i lok jong nga i shu ong ïa nga, Kum ka kmie i shu ong ba nga sheptieng ïa ki khun. Nga kynmaw haba nga dang phah skul nyngkong ïa ka khun ka jong nga ha kawei ka skul. Da la poi ha skul ki ai ïa ngi kawei ka card, kat ka ATM card. Nga kylli ïa u principal, ong balei phi hap ai kane? Ong em kane haba phi rung ha skul phi hap ban swipe ïa ka jingkhang phi ïoh ban rung. Bad ha ka por ba phi mih ruh phi swipe phi ïoh ban mih. Nga ong balei phi leh haduh kane? Ong u principal, 10 snem mynshuwa don arngut ki khynnah kiba wan skul hangne. Ki don ki nongwan pynshaw, ki ong ba ki dei kiba ha ïing ha sem, ki kit bak haduh mynta khlem lap shuh ïa ki. Kum ki kmie, ngi im ha ki sngi ba ka jingsheptieng wat da ki khun ki dang rit, dei ne em? Ka jingpang jingsheptieng. Nangta kaba ar, ngi sheptieng ïa ki khun jong ngi namar ba ki la samla, dei ne em? Te tip ka khon jong nga la phah skur sha sor kumno leh da. Soh ba bhabru hi ka ma. Phi sheptieng ki khun. Aïu ki leh ha lyndet jong phi? Kaba bud nangta, ngi sheptieng, ki don kiba sheptieng namar ba ka don ka jingpang ka jingshitom ha ka met. Tieng ïoh ïap noh. Kaba bud nangta, ki don kiba la kham tymmen kata. Ki ong ngi sheptieng namar ba ngi la nang jan nang jan. Dei ne em? Kata ka jinglong briew ka jong ngi. Nga ruh man ka sngi kha jong nga namar nga la nang kham heh kham heh. Nga la nang sngewsih mynta da dei ka sngi kha. Namar ka la nang jan sha kawei pat. Ngi sheptieng ïa kaba mynta, ngi sheptieng ruh ïa ka lawei. Ki kmie ki kpa ki la pynlut da ki lak tyngka ban phah skul ïa ki khun, ki sheptieng ïoh ym ïoh kam ki khun. Mynnin ha Mawhati nga shongkai ha kawei ka dukan, i longkmie i ong, baroh ki khun jong nga ki la pass BA, shaei kin leit ngam tip. Ka jingkyrduh kam kyrduh jam. Iwei i longkmie i ïathuh ïa nga i ong, ko Bah Charles, don iwei i khynnah i wan wad kam ban trei ha ïing jong nga. I ong ba ai ïa nga kano kano ka kam ban trei kam ïing. Te itei i longkmie i kylli i ong, phi khlem leit skul? Ong nga leit. Phi la pass aïu? Ong itei i khynnah samla, nga la pass MA, postgraduate. Wad kam ha ïing ki briew. Kata ka dei ka juk kaba ngi im. Ki kmie ki kpa ki sheptieng ïa ki khun, ïoh ym ïoh kam ïoh jam. Ngi sheptieng ïa la ki khun ki kti ki jong ngi. Hynrei ki longkmie ba ïeit, hapdeng ki sngi kiba eh kiba ngi im, ka jingduk ka jingkyrduh, ki jingpang ki jingshitom, ka kam ka jam ruh ka jynjar, ka kamai kajih ruh ka jynjar mynta. U sying katno shi mon mynta kiba rep sying. Ki longkmie, phi mad ïa ki jingeh ha ki ïing ki sem ki jong phi, ki jingduk ki jingkyrduh, ki jingpang ki jingshitom. Bad ha kine ki sngi lei lei nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka don ka crisis ruh ha kaba ma ngi kum ki Khristan ruh ngi sdang ban mad ïa ki jingeh. I Bah mynne i la kren. Ha kato ka jingïaseng nga wan ha PCI hangtei nga ruh ïathuh ïa phi, ki don lai ngut ki pastor nangtei na u Karbi Anglong ki wan kynduh ïa u MP jong ngi. Ki ong ba ngi la form kawei ka United Christian Forum jong ka Balang Katholik, Presbyterian bad ka Balang Baptist. Namar ba hangtei ka don kine ki seng RSS. Ki ong ba lada phi dang sah ha ka niam Khristan, ngin pynduh noh ïa ka ST ka jong phi. Ki Khristan ki la sdang mad ïa ki jingeh. Nga kwah ban ong, ma phi ki longkmie kiba kham pynlut ka por ban buh ka jingduwai. Bad kum ki khun Khristan, ngim dei ban sheptieng. Ngin sheptieng ïa U Blei bad ngin kham pynlut ka por ban buh ha ki jingduwai. Kata ka dei ka message ha kane ka Mother's Day, ka khubor ïa phi baroh ki longkmie. Hapdeng ka eriong mo, ngi ruh ngi long kum ki synran ki jong U Jisu ha kane ka pyrthei. Ngi shong ha kane ka lieng, ka wan ban beh ka eriong kiba 30 jait 30 rukom. Hynrei ha kum kane ka sngi, nga ngeit ba U Jisu u wan hapdeng jong ngi, u ong, wat tieng, sngewshngaiñ, dei ma nga. To U Blei un don ryngkat ïa phi baroh ki longkmie ba ïeit. Kynmaw lem ïa ngi ruh kum ki nongïalam ha ki jingduwai ki jong phi, ba ngin lah ban trei ban ïada na ka bynta jong phi. U Blei un kyrkhu ïa ki nongkitkam, ki nongïalam jong ka Synjuk ki Kynthei jong ka parish ka jong phi. Un kyrkhu ruh ïa ki nongïalam na ki seng rangbah, khamtam eh na ka bynta ki kpa mynsiem ki jong ngi. Mo, ngi don hangne parish priest jong ngi, ki assistant parish priest ki jong ngi, sister kiba ïeit ki jong ngi. Ba U Blei un nang ai ki jingstad ba ka balang kan nang roi, bad ka jingïeit, ka jingïalong kawei kan nang synshar. Khlem sheptieng ngin shakri ïa U Blei bad ngi ngeit ba U Blei un nang ïalam ïa ngi. Tang da kine ki ktien kiba khyndiat nga pynkut ïa kine ki jingkren ki jong nga ha kane ka por. U Blei jong ka jingïeit, U Blei jong ka jingsuk un don ryngkat lem bad phi baroh. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Khublei shibun bah ïa kito ki kyntien ksiar ba na